surok na Malangkona sha Langdongdai ba ka sorkar pdeng ka la dep pyntrei lyngba ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana da kaba pynbha bad siang rong kaba jngai kumba 5 kilometer kaba dang shu dep trei ha u snem 2022 ka la jot rathai namar ba u kontraktor uba pyntrei ïa katei ka surok um shym la bud ryntih katkum ki kyndon ba la buh da ka sorkar. Ha ka jingleit jurip jong u nongthoh khubor jong Mawphor ha ka sngi Saitjaiñ ba la dep, la lap ba katkum ki jingthoh kiba la buh ha ki signboard ha ka bynta ba katei ka surok ka ïasoh bad ka surok PWD la kdew ba ka sorkar ka la mang pisa ruh haduh 10 lak ryngkat na ka bynta ba u kontraktor un pynbha bad ban maramot ïa katei ka surok lada ka jot hapoh 5 snem. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban ïakren bad u Babu Birbor Riangtem ryngkat bad ki sordar jong ka 18 tylli ki shnong kiba don ha katei ka thaiñ, ha kaba ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban hukum ïa utei u kontraktor ba u dei ban maramot noh kloi ïa katei ka surok khnang ba kan ym pynjynjar ki paidbah ha ka leit ka wan. Jibun na ka bynta ka jingwan jngoh ka jong phi ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam phi lap ba kane ka surok ka dei ka surok PMGSY kaba la dep haduh u snem 2022. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi ki rangbah shnong ka long ba haba ngi peit ïa kane ka signboard kaba don harum, ka don ka maintenance schemes kaba shait pynlut man ka snem na ka sorkar pdeng na ka bynta ban pynbiang ïa kane ka surok. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ngim ïohi dak ei ei ruh ba une u kontraktor u BK Agarwal u leh na ka bynta pynbha na ka bynta kane ka surok. Lada phin peit hangthie signboard ki don shibun ki jingpynbha kaba naduh u snem 2022 haduh u snem 2027. Mynta ka snem ngi ïohi ba katkum ka signboard ba la thoh hangto ka don 10,00,891. Te kaba lyngngoh, kaba pynlyngngoh ïa ngi ki rangbah shnong ka long ba ka surok ka la long kumto kumne baroh shi lynter naduh nangne shaduh sha Langnongdai. Don ki nala kiba la khang noh ïa ka um, don pat de ki muri kiba la hadien ka jingwan jong u slap ka la jot noh. Te ngi hap ban shna slipway na kawei pat ka lynti. Hynrei haduh mynta une u kontraktor bad na ka liang jong ka PWD ruh kaba dei pynïaid ruh kam leh ei ei. Te ngi kyrpad, ngi dawa na une u kontraktor bad na ka PWD, khamtam executive engineer, ba kin leh ei ei une u kontraktor namar haduh mynta u khlem leh ei ei. Wat ban pynkhuid ïa ki surok ruh ym pynkhuid, nangta la pei nala ruh ym don shuh, ka um ka la shu tuid beit na surok. Te haba ka don ka scheme la dei ban pyntreikam hok. Te lada ïa kane ka pisa kaba donkam ban pynroi ïa kane ka surok kam treikam, ka shu jah kumto, nga tharai ka dei ka jingduhnong ïa ngi ki paidbah. Te kiba dei peit, kiba dei khmih, naduh executive engineer haduh ki bor kiba halor ka sorkar ruh ka dei ban leh ei ei kein ïa kum kine ki kontraktor kiba shu wan pynjot, kiba shu wan pynbieit ïa ngi ki paidbah, khamtam haba ka surok kaba ngi dei ban ïoh jingmyntoi da ki paidbah la shu jot kumne. Te kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi, ka khubor kaba ngi kwah ka long ba kane ka dei tang ka jingleh donbor ka jong kontraktor u BK Agarwal uba dei na kawei pat ka jylla ïa ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Te ngi kwah ba na ka liang jong ka office PWD kaba dei peit dei ban leh ei ei mardor ïa une u kontraktor. To khyndiat eh nga kwah ban kylli ïa phi namar ba nangne ha ïing jong u MLA ka don tang kumba 3 kilometer ha ïing jngai. Te kaei ba phi don ban ong ha kaba ïadei bad u MLA jong kane ka thaiñ haba ki surok ki long kumne? haduh mynta? Te halor kata ka jingshisha ka thaiñ ka jong ngi ngi la don ka jingkyrmen. Namar ba u MLA u dei uba na jan eh. Kumba ong ma phi, kam da jngai shuh na ïing jong MLA. Long kum ha kyrpong ïing ka jong u kane ka surok ka don. Kane kaba lyngngoh ka long ba tip ka dei ka jingbym peit ka jong u ne ka dei ka jingmatlah ne ngim tip ïa kata. Hynrei katba ka khubor na sha kawei pat ka thaiñ hapoh kane constituency ka ong ba ka surok na Malangkona sha Langdongdai ka la biang lut. Kata ka dei kaba ngi ïoh ka khubor. Hynrei ngi ki trai shnong hangne pat de ngi lyngngoh ba balei u pynbna ïa kaba kum kata ka khubor sha kiwei pat ki dong. Katba ngi kiba ïaid, kiba ïeng, kiba leit thied leit pet, kiba kit ïa ki nongpang na kane ka surok, ngi ïohi ba ka jot kumne. Te kaei kaba ngi kwah ban pynsngew sha u MLA jong ngi ka long ba phi dei ban peit kumba phi kular ha ka por election, phi dei ruh ban leh kumta. Ym dei ban heh ka nia, pynbang ka nia tang ha ka por election. Kane ka kamram jong phi ban ong ban leh ei ei, ban report sha ka sorkar, ban leh ei ei na ka bynta une u contractor uba shim sting kumne.